Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng samlash nong mau kerwat ha kajingya lenti jongki lai tali ki snem nak benta ban ai kajing syakri ya kabha kamiat jong ka imlang ka salang badi ki khun samla ha po shnong po thau ha ka henriu tri ukala lingkot arajar at pusau kala yo ban pen ha perda ya ka tayo le kemen badi ka jing rakhi dap lai snem kaseng ya ka bala pelong hamadan balang presbyterian mau kerwat ha ka bau ba renikton ning do tong khar MLA ka mau kerwat constituency ulalong kumu kongsan. Ya kini kata yo le kemen keseng samlash nang mau kerwan layu ban sedang nadu ka arpulai trik unok pra arhajar arpulai na kajingya carol bat ka gospel musical evening jong baro ki balang hapo ka snong palayo ban penkut pat hagan riu trik ukala lingkot arhajar arpusau da kijingya le kai ba pher bat kajingya ko rang bat thei bhabriu ya kanam thei bhabriu mau kerwat jong usnem arhajar arpusau layo da ka samla ibadap penhun lingkhoi kat baya kanam rangkan sai arajar arpusau layo do samla pin bhalang snaitang ha kani gasni layo ruban pinshit penshangan shu ya kani ka program de kijing ruai kijing shan ne ki samla bat ka seng samla shnong kala yo ru ban pin kop buram kerpang ki nong kit kambarem ka seng kum joru ya ki menteri shnong ha kani gasni na lor ki nong kit kam ka seng samla shnong mau kerwan laya don ringkat lang ki nong elam ka sunjuk ki seng samla shnong joka district uba Robert June Karjarin ba jas ding do kiri orang ba kilong kemi long kpa bat ki hep ki berin Ka snong barok kawai rekat berkisamla ngin ya kemen ya kene ke jingdap lighthouse nam jong kaseng samla snong mau kerwat bak harwang pai hak ni ki lighthouse liki snam bon ki ei lajia hak snong mau kerwat hak ki samla juga snong mau kerwat ndai kawai ka bangin dewan klet kalong bangin aingo yo blade try kenrat bau blade try kenrat ulah don rekat berkaseng samla hak ni ki lighthouse liki snam ya keba Pinyoi ya ki bobon ki successful story ki bajia haki samla jong ka snong mau kerwat ngasuk men beli bah bangai ip ki samla ki bashim menta don lese ki balaka haki ta ki live post nam mensua haka jing sedang jong samla ribon na prenjong pi ki bampat ka haka ta kapor Hari sukmen menyo iru na prenjong pi ki bah haki ta ki por lese pilong ki kena ret haka jing sedang joka seng samla shnong mau kerwat ngayo i mata ya pi ki samla ki baye shim ki baye kit khiai kakam haka ba pilang yakit pilang ya ba ya ka seng samla kum ki samla ki bala khamrang ba ki bala ya chakmat bar ka bala sok men kalong banyo i ya pi ki samla rang ba haka ba pia don halaka kam halaka jam don na brenyo pi ki ba trainos don na brenyo pi ki ba don haki office don na brenyo pi ki ba ki nong hikai kata kau pen kemen ya kemen sim jonga kun samla ngaku aban ongi pi kile kawai ke jing sisa pilak bani menjur bat nga ne ngam tip punya menjur ne em bah haba ong ngadei na mau kerwat ngadei isamla na mau kerwat kadon ka hapo kush hota he kumo ong urkhat kadon ka hapo mensim ita jing sengau Bak itai jil sengau sapan wani mapi ka ke jil sengau lada kali ke beri orang pinai nai hiong ngade ne kathan mau kerwat na ke shnong oh buat hi na mau kerwat hi sengau tenat ban ong ngade na mau kerwat hi kat bang inang yabe sya kata ke jing kenjo sya kata ke burum sta kanam samla bait na skwa bangai jemut pi bahakata ke jingya lenti ke jong pi kum kalhun pet nuksa uding ba hapadeng ke jingya be jong u ban kenjo sya ka sahib pening
Kitip jongka pan kisu samadan ban penskem yo lagi. Nada pikwa ban kenjo siklian rum jong kanam samla bai. Ken mau bekitip jong pi kin baks kam hamadan bat kita kitip ki jong pi ha jingim ki jong pi kan dei ke jing surit bat ke jing sungu ya ke ki bo pi don ha jingim ki jong pi. Klem ke jing surit bat klem ke jing sungu kajing yabe jongi ban kenjo saki klian rum jong kanam kabama kalong bayo bagini kitip kemla ban bat ke pi kan poi pen ban saki jing klem no jong kajing ni jong pi. Yabe seng samla snong mo koran ban trei ye ki kam ki bo bha ki jong pi ha kajing im ki jong pi. Ka snong ka thau ka dong ka thang hi borok ko wei ka phai khmat sha ka snong ka jongi ka phai khmat chapi ka ei bangin le nam ta ka snong ka ei bangin le nam ta jong ka dong ka thang hi borok ko wei en thau en pensiong nong rim ye ki kam ki jong pi. Maka tim jong ka youth week ka jongi jong jinga kel postan ka jongi kadai kisangla kumpinan pan baha kinong tay ka manta bat kalawe dengan next kam ba kisangla jong ka mo kubat kisangla jadi be pat kisnong rekat ka jinga telang bat kidar bar snong bat baro kini orang ba inla sya bantai mantan baha ya ka manta bat kalawe jong ka imlang kasalang